Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Deputy Commissioner ke West Khasi Hills ubak Garot LSN Dykes ulah betha ya barok gibor penyait skul hapo ke district makin Khang bat banam penlong skul ke arpu pratrik ujemang arajar arpu sao. Hau kurungok kubor bala penmi Deputy Commissioner ulah ong bagajing penmi ya kita kajing betha kalong namar bagajing long jingman jong kesun beneng kepala aru ban wanra ya kajing ma na kajing ther jong lap balap san bat balawan lingba ke erlang thari ya kabala tip kum ka rimal cyclone hapo ke district kumta khnang ban yada ni kinu kinu ki jingja ki bas ngusi udisi ula patha adut ya baro ki school hapo ke district ba ki de ban Khang hagani ka Sngi shisho na lor Deputy Commissioner jong ke West Khasi Hills Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills ru lapan mi ya ke jo ko hukum ha ka de bat ka jing Khang ya ka school ha ka arpu pratrik ujemang arajar arpu sao hadien ka jing jor jong labba balawan ra lingba ka cyclone rimal ha ka bala ptha lut ya barok ki school bakide ban Khang hagani ka Sngi